perlok te mentah kasengi hadin bangalap pelak ya ketuka video kaba kerteng jong itu ikong ma ibana boy te mentah kasengi la wan tengila ya kendo i te nakaliang jong i imsem lokwa ban penidor lane ban keren ai andai ilawan mi pat dala jong te imsem lawan ra kino ki jing pensisa andai nakaliang jong i lapet ya kadur jong i te kadur kadai ka jong i hi te nganget ba mapi ki parlok ki bapet ya kene ka video ru phihun ya ka ka ba mangi ngila le te jong ini hai te sai nak kong mem ka kot jong i hai pani ra kong sa te pio songo hi nakaliang jong ki try kim sem lakwa ban penidul ai te to sekong ki biang nem ki kon pej bahasa ki biang nem biang baro da sai se pej phayot raja ai namar nakaliang jong ngim kwa phi ban don kano ka jing objek jong pi hadien kaja tang pisah nomor bal ki don ki chap pisah kan no tang lihat tang bai dei wan sisin bakila yo kinong tu dei judon pisah ra lawan namar kum kini ki video am la pelat bun ba tama la le ai pan ki chap sedien chap kepala sedien na kum no Suking hasai. Idang yo ba i hasai ru jaka ba UM jaka ba kim tu ki yo ba. Ba ki biang lut ki kon. Ki trai sini selong na. Trai sini kan. Oh, tak kadang. Lawan trai kan ya kasih impi lang ko. Kamu ki kot ki biang lut barok kon. Biang lut ki kot. Itu kata perlok nakaliang jong irung idang sengo komen nomor ba ini try ila page baki kot jong i kidang biang lut barakon Henry kawai pat ka basusi kalong ba kapisa kamdon shu relatif lupa hi sisin ba pilasa kala hakimentu omdai baki don kam ya kikon Henry kidon kam ya kapisa dai na kata kadau ba sisin ba ki lasim ya kapisa kila bread patar kat sabayo bun sini ki ju bread baik yang hakini ki kan riang surok hi te angai skam ba mapi baro pinhun ya kaneka jing sisa ma ba ini kong ilawan sim no ya kaneka bek ka jong i te nakaliang jong irung isngo komen namar ba ngidang yo ban pen phai pat ya ki kot ki slai ki badon kam tam ki kot jong ikong ki dei ki babun te na kata kadau nang ni sakman na kapat sepi baro ki parlok ba pin share ya kaneka video kenang ba baro ki pat kabriu nyau trap kintip bakadon kejing ma kadon kejing nensau haba kiwan siyo klem da pikir bha ya ki kot isla jong phi te subha nang ni sakmat ba pin pikir bha ya ki pla jong phi omdai tang ki pla pisah nrai wat ki pla ki ba pikit ki kiar gitar sadien ru namarna kaliang jong ki tu ki mentu kin kla baik kat boyo lada kadai ki jan ki nep kiar gitar jong phi barokhoi te kin kla baik kin simbang Tetang tahi kublai sibun kublai sijarngu senang ya share ya ki video ki badon kam ki bolong ban nyarap ya ki paradok persenam.